Sa shisien pat khublei ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba peit ïa kane ka video ha kane ka channel jong nga. Ïa mynta ngan pyni ïa phi, ngin ïa leit kai mynta shathie shapoh Wah Ñiangleng. Ale ale, ngin ïa leit lang ma nga. Peit, ngin ïa leit ryngkat ruh bad kine kiba ïa wan lang bad nga na kane ka lynti ïaid kjat, na kane ka lynti khlaw shathie shapoh. Kane ka dei ka jaka kaba ki ïa shim ïa ka bai rung hashwa ba phin leit shathie shapoh Wah Ñiangleng. Ngi lah ruh ban hiar nangne shathie shapoh tang kumba 20 haduh 25 minit ei ei. Peit kitai ki lum bad kitai ki them kiba dap da ka jingjyrngam jong ka mei mariang, kiba da ihun shisha ban pynhun ïa la ki jong ki khmat, kiba U Blei Trai Kynrad u la pynkup pynphong da ka jingitynnad sawdong sawkun jong ka mei mariang. Mynta ruh ngi la poi hangne hapoh ki arliang wah jong kane ka Wah Ñiangleng. Bad kane shiliang ka wah ka dei shi bynta na ka wah kaba wan na ki thaiñ Mylliem. Kane pat ka dei Wah Umiew kaba ngi tip bad ngi khot mynta shathie sharum pat da ka Wah Umiam Mawphlang, kaba wan na shatei sha thaiñ Umtyngngar. Te wan slem ba? Kwai hi num step. Te la ngat pa ngat. Ba rit than ka um, dai dok dah. Ba rit ka um mo. Dai wei pat la ngat ba mi? Pat ngat re. Ki wan tang baroh ngut ka mut. Nga shu wan kai hi. Wan kai? Phi sah shano phi? Sha Mawkyrwat. Mawkyrwat. Nangta phi pat phi sah hangno ba? Nga hapoh Khararmer. Khararmer. Shu kwai man ka por mo shane ka mut. Man ka por, ha. Ka lait bha ka mut ka dohkha shane. Don ka tang tang ba rait, don tang tang bym dait. Ka um ka heh bha mo. Don ka sngi ba biang ka um dait. Don ka sngi ba duna ka um, um dait. Ta shathie hapoh ba don ka lieng te ki ïa khwai ki shathie ruh ka mut. Ïa khwai lut. To khublei mo. Utai u dei u masi uba jam na shiliang sha shiliang ka wah. Peit ba nang bha ban jngi namar ba u la ïa mlien man ka sngi. Peit, ki ruh ki khynnah ki leh kai shathie ki bun bha. Katai ka lieng kaba ki ïa shong sngewbha. Oh, ki bun ma ki nongkhwai ruh mynta ka sngi. Ha kane ka por ngi ïa don mynta ma nga bad i Kynsai, ngi ïa wan kai nangtai napoh shnong Mawphlang. Ban wan peit kai ïa kane ka jaka kaba ki khot ka Wah Ñiangleng, kaba don sharum jong kane ka Mylliem Khararmer. Ïa kaba kane ka jaka bun ki tourist ki shait wan kai bha sha kane kaba thaiñ kaba ka la pawnam ha mynta. Kiba bun ruh ki dei ki Dkhar, ki Khasi ruh ki bun, ki Phareng ruh ki bun. Bad ha kane ka janmiet mynta ngi ïa poi kai ha ka sien kaba nyngkong sha kane ka jaka. Jingïalehkai jong ki khynnah peit haduh ka mynta. Ki ïa bun ki khynnah ki ïalehkai, ki bun ki longkmie, ki longkpa, ki samla ki ïa shangkai shatai shatai ba ka don ruh ka jaka shong lieng hangne baroh artylli ki jaka. Shane sha Kamon bad shatai sha Kadiang ka don ka wah baroh artylli. Kawei ka liang, sngew eh. Sngew eh ka PHE department kaba la dam ïa ka thie ka Umiam Mawphlang kaba ngi ïoh ïa kane ka jaka kane ban long noh kum ka tourist spot. Ki briew ki lah ban wan kai. Nangta ki briew ha kane ka thaiñ jong kane ka Mylliem ruh ki la ïoh ban im kamai kajih na kane ka wah Ñiangleng. Nga peit ha kine ki jaka kiba ngi wan lynti ka long ba ki briew kiba die soh ki don, kiba die um ki don. Te ka mut ka la long ka jingkyrkhu shisha ba ka don kane. Hynrei wat la katta ruh ki la bun bha ki briew kiba wan shane. Haduh ba ki khap kine ki lynti ki syngkien ruh ki khapngiah bha ban ïaid. Te nga sngew ïa U Blei ba u ai kum kane ka lad ki ïoh kamai kine ki briew ki jong ngi. Te ngi ngeit ba na ka liang ka tourism department ruh ka nang kham pynbha, nang peit bniah bha shuh shuh ïa kane ban pynbha. Namar nga i ki dang duna, dang bun ki jingduna, shatu duna, shane duna, ym pat don ei ei. Shu don tang ine i, a long noh kum ka ïu ngan ong noh. Kane ka viewpoint hangne la khmut jong kane ka jaka jong ka um ka la long noh kum ka India bad ka Sri Lanka. Hynrei donkam na ka tourism department ba kan pynbha ïa kane baroh khoit. Kan nang pynbha. Te tang kata hi ngam don ei ba ngan. Te mynshuwa kane ka jaka kam pat da paw bha. Namar ki briew ruh kim pat da tip bha. Dei lyngba ka jingwan jong ka dam hangtai hapoh Mawphlang ba ki la den ïa ka um hangtai hapoh Mawphlang. Kumta kane ka sla jong ka um ka poi shaduh sha kane ka jaka kaba ngi ïa shongkai mynta. Bad kumta ki briew ki tip ïa kane ka jaka ruh ba ka long ka jaka kaba itynnad. Ki sa wan kai na ka por sha ka por, ngi sngewbha ban kyrpad ruh sa shisien biang na ka liang jong ka tourism ba kan leh bha ïa kane ka jaka, ban kham phai khmat sha kane ka jaka khnang ba kan nang kiew shuh shuh ha ki sngi ban dang wan lyngba ka tourism department, khnang ba ki nongwan jngohkai na kiba bun ki jaka kylleng sawdong jong ka ri India, kylleng shabar jong ka ri India ruh kin wan shane ban wan peit da la ki jong shakhmat ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka, sawdong sawkun jong kane ka jaka. Peit kitai ki dieng kseh bilat kiba na shatai shiliang Laitkroh ki ïathung ban pynitynnad ïa kane ka jaka. Ka long ka jaka ruh ba pyngngad. Bad sa shane ruh kine ki lum kiba itynnad kiba la don shane, bym don dieng bym don siej, kiba long jyrngam ban itynnad ban ïa shondur shondar. Bad sa kawei ruh ka dei ba ong Kyrsai ba lyngba ka jingdon jong kane ka tourist spot ka mut kan ai kam ai jam ïa ki briew kiba ha kane ka thaiñ, khamtam na kine ki thaiñ Mylliem, kiba buh ïa ka jaka kaba heh, mynta ki la ïoh ban pynlong ka parking, ki la ïoh buh ïa ki toilet, ki la ïoh buh ïa ki restaurant, ki la ïoh buh ïa ki dukan sha. Bad kine kiba bylla sngi ruh ki la ïoh buh ban die kum ïa ki umsoh, ki kwai, ki nympew, ka um, bad kumta ter ter. Tang nangne shakhmat nga ruh nga kyntu sngewbha na ka liang kiba dei peit ïa kane ka thaiñ ba kin ïaleh shitom ban nang kyntiew shuh shuh shaphrang. Te tang kine ki ktien nga ruh nga ai khublei ïa phi Kyrsai. Te ngin ïa shangkai noh shuh shuh, ngin ïa peit kai kane ka jaka bad ngin ïa leit noh artat ïa sa shipang. Oh, khublei shibun. Sngewbang bha ka shong lieng marwei marwei hangne hapoh Wah Ñiangleng. Khublei ïa phi paralok, khublei, khublei, khublei. Best bha ka shong lieng mynta ka sngi hangne hapoh Wah Ñiangleng. Mynta ngan leit phai noh shatai shiliang. jngi na shatai shiliang ki shu wan jngi sha liang kane pat peit. Nangtai na shiliang ki wan ban jngi shane shiliang ban leit phai noh sha la ïing. Tai kita ki dei masi. Ki blang pat hangtai hapoh jrong ka lieng ki la kiew baroh ban wan phai noh shane shiliang. Tai kita ki blang. Tai khynnah blang tan dien. Ki la pynkiew kita ki blang hangtai jrong ka lieng. Peit paralok kane ka jaka kaba don hangne hapoh Wah Ïangleng. Ka la thylli mynta ka janmiet namar ba baroh ki la ïa leit phai lut sha la ïing. Ka por ruh ka la jan dum bad ki la ïa ong ruh ban ïa leit phai noh. Kumta kane ka jaka ruh ka la thylli hangne hapoh madan. Ba la dei ka por ba ngin ïa leit phai noh sha la ïing sha la sem. Paralok, sa shisien pat lyngba kane ka video kaba nga pyni ïa phi shaphang kane ka Wah Ïangleng. Kumta sa shisien pat nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, share bad subscribe ïa kane ka channel jong nga kum ka jingïarap markylliang. Khublei shihajar nguh.